haka benengkong ngamla klem da ai kuble yangi baro haka kerteng ka tiang tam bat ka badon bor tam ke jong utrai ban unang penem jongi Jesus Christ ka jingo bat ka burom kalong ya ublei ubala ai yangai ya kan ka kabu ban ya sam ban ya slok haka ni ka step ka bamta ka phang pedeng ka bangalabu haka ni ka por kalong yan syadu ka jingjanai ya ka bangala seng nong rem na ka sithi ke jong apsur pol sya ki hebru nriu kol nong kad khon ka baningkong ki kentin ki bang kumni na ba kumta da ka ba ino ban kren syapang ke jing hikai ki baningkong syapang ukris ya nginang yan syadu ka jing penjanai klem da bu pat ka nongrem ka jing kela ka bamun na ka jing le bayam bat ka jingen sya ublei kendiat prabangej in tungin ya pai sya kanika benta yong kanika sithi sya ki hebru ka kerteng yong ka sithi kani ka kitab kam syam nasdang kum ka sithi walaha ka benta ka bakut kawan kum kadur ka sithi don ki start bible ki babatai bat ki perkhat baka dei ka kenja sermon ne ka kenja kerwo bala thmuk nang na ka benta ki jiu ne ki hebru ki bala pediang ya ka jinget ha u Jesus Christ om tip thikna ya ka jaka syong hindrei kila bandei ki jaka hajan yong ka nongba room kata ladangin pe nakani kaju ka sithi kal nong ka bhat lai kat khot ka bar saw ki dei ki prabangin ki ba unong tho u ithu bha yaki ban ki berati baru ya ka jing tho bakhuin nangta ngine pe yo nong tho tip manu bla tho ya kani ka sithi bun ki stan wat pnya ki ngen badei u apostol Paul ki weipan ki perkhan ba u dei u Barnabas namar u nong tho ulong u Kristan jiu u bastan bad u bertip ha ya ka jing tho ba khu jong ki jiu ki don ki ba perkhan ba u dei u Apollos u bla tho ya kani ka sithi uni ru u dei u Kristan jiu u bastan bad u ba bit bad u ba tebit ban kren bat ban yalap bat ubatip haru ya ka jing tho ba khu ki jiu ka por bala tho langen bala tho ya ka ni ka sithi la kumno shwa ka jing penjon ya ka nong ba Jerusalem bat ya ka temple ha ka snem nyopho hk hadin ukris ka khubor ka bakong san ka ni ka sithi ka jingtmu ka bakong san yo ka ni ka sithi ka ba unong tho udon kalong pan maham ya kito ki Kristan jiu ba yo ki sentu ni randino na ka jingen ka ba ha u Kris Jisu namar deitang u Jesus Kris u balong kalenti sya ublei u pa jong u yo anes kha sau kal nong ka khot ka ban riu ko ong kum ni u Jisu lu ong ha u yo anes nga u balong kata kalenti bat ka jing sisa bat ka jing imde don u bawan ha ku pa henrei tang danga to mentangin ya pai bangin ya pe syakani ka pang pedeng ka bang labu ka baong ya syadu ka jing janai haba batai ya kitigi kentin I Reverend Dr. Yarington Karkengor I batai kumni ya kabamun kam lane jam kabar syadu kabamun kat hadu kabalai jing janai kabamut ke jinglong kam halor tam kanu kababhatam ka jing thikna lane ka jing snow skemba kumta haba batai ya kitigi kentin kamut kam lane jam kat hadu ka jinglong ka bakham halor tam hakani ka jingyai lenti jong ka jingim kam lane jam kat hadu ka jinglong ka babhatam jong ka jingim kam lane jam kat hadu ka jing thikna jong ka jingim kam lane jam kat hadu ka jing skos kamba ha ka jingim hinrei haba pai sya ka jing batai na ka tin ka jong blai kamun ya syadu ka jinglong rangba ha ka jingim jong ka jingen ka ba utrai Jesus Christ klem paidin siu hadu ka bakut jong ka jingim hakan ni ka slaperthei ladangin pule ne ki Hebru san kal nong ka khon ka bakhat we bat ka bakhat saw ublei haba ukhot yanu kwa satia ba uta ubriu unsa haju hinrei ba unya seprang hadu ba unda poi syadu ka jingjanai bangin yo ya kata ka jaka ka ba ulakular yangi kum kibriu ngiyo I bahaba ukhot ya ki khon Israel na Egypt khot tang bakin syumi syarut kendian na Egypt bat bakin ya syong ya sa hangta hinrei ukhot
yaki bakin yan siaprang ban yan hadu bakin depoi siakari jingkular lanika ri kanan ladangin pule Exodus khat sau kalnong kad khot ka meningkong hadu ka bakhasan kum juru nakabenta jongi ublei kwa tang bangin sumi syarut kendian nakanika perthei nakanika hima joka jingdom henry ukwa yangi bangin nangya siaprang hakanika lenti jong ka jinghet ko jungi ladangin pen naka kitam naka kenika sithi ke joki Hebrew nriu kol nong khot ka ban kong ya ngin nang yan syadu ka jing penjanai ong ka tien ke jong play nang ta probeb adangin pe sau khat pra ka ong ka lenti jongi ka dei banang yai pernai hadu ka bajanai ka sngi Filipi lai khat ar kan riu ko ong u apostol Paul ru unge hakata ka jinya siaprang u ong be siapercha kadang kum ki Kristan ngila banyak siaprang syadu kata ka jingjanai hakata ka jingai lenti pilgrim ko jengi ka baningkong ka bangala pia ka bangala bu kolong nut ban im ka jing im ka bayaper ka sithi syakinong rom khat ar kal nong kad khot ka baar ko ong tu wat pan seriem yalade bat kani ka perthei ngiha ban pen ya per yala de na kani ka perthei ladang ngidang ya persim bat kani ka perthei nginom la ban ya siaprang kan longkum utelai ubate ubakum ubabat yangi banginom la syu ban ya siaprang ngiha ban pen tukut ngiha ru ban tip ki ngilong kaktin ublei kai thu yangi kumni ngilong ka jingsai ka perthei Matius san khalai kan riu ko kon ngilong ka jaj ban riu balajit banengkong Petrus ar khandai ka kon mentang ini pe ya ka benta ka baar itu yakinong syun bat job yaki haka jinya siaprang gindon kinong syun ki ban penwit ki ban thanglat yangi ha ban itu ban job yaki kidon san teli ki benta ya ka bangalabu hangni ka bai nong syun yong ka jing bom tip don ki briu ki bom tip baki dei ban ya siaprang ki perkhat tang bala kela ka bamut lani bala pen baptis la biang yaki syusyong aram no henrei utrai ukot yangi bangi dei ban ya siaprang haka jing em ko jingi ka ba bi nong syun jong ka jing bom ngai ka jing bom ngai ka dei ka weipat ka babat yangi ba nginom la ban ya siaprang kumta ngi ha ban sumar ba ka jing bom ngai kan om yo jaka haka jing em ko jingi si prabangai bin habaka pop kayo jaka haka donut ke jingi ubriu kwa syu banya siaprang dei na kata kadau u apostol Paul ong wat ai jaka yo soitan ni kapom Ephesus sau arfunyau kadkon lakum lada kumno re lada kumno nyilepom Keloilan ngidei ban kela kabamud ong u apostol Paul ong ka sithi ka banengkong Yohanes iwei nyau khandai kadkon nangta kabadi gijing prabangai bi ngiha ban sngo thu bawa lang lalang nge yo Jisu ngidang ya kendu ya sibon kijing ka jingem ko jingi sibon ki bentan nagaktien ke joblei ke wethu yangi bangi ham ban yai leng ba ka jing kijing tenju hinrei la kumno ngiham ban job ban ya siaprang klem kertiang din ngiyoi yaki kun Israel ru habaki layai lenti leng bakata ka riklau gilaya kendu ya sibon ki yaki kendu sibon ki nongsyun hakata ki jing hai lenti ki juki nrei kita ki baslur ki jom bat ki han siaprang kabenta kabasan kabai nong syun jong ka jing sngo biang prabangai bi ka jing sngo biang ka dei ka wei ka nong syun ka baham kabangi ha panjom bunsin kibriu habakila sngo biang ya ka ka baki kim kwa syu banya siaprang ya ka ningyo ya ka balang halaudi kaya kani ka balang halaudi kaya ka don ya kata ka jing sngo biang haka hadu ka bapenlong ya ublei ban maham teng ya ka ladangin pule na ka jing penpau lai khat sau hadu ka ba ar kadkhon nang ta prabangai bin tungin kiar lai mau lai ding ngin kiar na ka mensim ka sngo biang hinrei tungin terang hirir ya kabanya siaprang syadu ka jing janai jong ukris kabenta ka balai kijing ma ban kiar prabangai bi haga jingya siaprang ngihap ban sngo thuru bakidon kijing ma kabangi hap ban kiar lada ngim pikir ngilah ban liat
bat ban hap ru haki nginam la ban ya siaprang ka weipat na ke jing ma ka bangi dei ban kiar ka dei ka jing hikai ki babakla la dangin pen na ke siti ka jong ka baningkong jong uti muti sau kal nong ka dekhot ka ba ningkong nangta ar Petros ar ka dekhot ar kal nong ka dekhot ka baningkong u apostol Paul u ong ya uti muti ba udei ban pet yam na kata ka jing hikai bakla Baningkong Timothy Henryu katway katkon ngi imru hakini gifnyi prabangai bin gibabun ki jing hikai gibabakla gibayale ban ringpa ban syukorno ya ka jing im Kristan ko jingi ban pen bakla lentino yangi ban klet ru ya ka ban yan syafrang sya kata ka jing janai benta ka basau kabang labu kalong kikabu ban siem prabangai bi habangi yo kanu kalahat ban le Hakakam ublay ngidey ban siem bakata kadey kakabu yangi ngiham ban siem da kajing long lakloy namar kata kadey kaway nakalat la nikalenti kabangila bansan bat banyan siaprang ru bunsin kajing pelaj met balan kayalam syakaban sa haju kumta kum kibangin tungin sim kakabu banle nakabenta utrai lakalong hakanu karukom ru prabengi bi lada pidon kasap ban ruai nakabenta utrai lada pidon kasap ban tem nakabenta ka jong utrai balada pidon kasap ban keren bat ban yalap ru ya ka jing sisa ka kerteng ka jong utrai ka benta ka basan sya skor biang ya ka tin utrai prabangai bin bangila ban ya syaprang syadu ka jing janai ngi ham ru ban sya skor biang ya ka tin utrai ublei uong ya Joshua ba udei ban sya skor biang ya ka tin utrai ladangin puli na ka kitab ka jong Joshua iwei kelnong khot ke bakandai nangta jing roi sam sispa khat khandai sispa san ka khon bat ka ba sispa lai phulai nangta ka ba hnriu bat ka ba khadu pej barabor sautrai bunsin kibriu namar baki pej sikibriu ki pen syaki saudong saukun joki kumta kimla shu banya syaprang ki yoi uni ulong kumta kani kalong kumta kitai kilong kumtai hnrei bangila banya syaprang ngidon kam bangin pej barabor tang syauttrai jongi ubalong u Yesus Kristus nakabenta kajingwan nakabenta banginyo ya kata kabor jong kajing pentamai ladangin pe nau isya saupau kalnong kadkon kabalai phui kajing kentu yang habat ingi leng baju dekat step kamanta tungin ya syaprang da kabanginut ban im kajing im kabaya per da kabang itu yakinong syun bat ban job yaki kiar na kajing ma kabangi ya kendu ha kajing im ko jingi ngin simru ya kakabu kabangi ni yo nangta ngeba da kabangi syashkor biang ya kaktin utrai bat kabakadu pej barabor tang sya utrai bolong unong pedim jongi tongin ya seprang parabem ngi syakanika lenti jo kajing janai jo kajing em ko jingi kaba tang ha utrai jingi ujiskis hadu bangina poi syakata kari kaba utrai ulakular yang ngabat yangi kabalong kajing em kababom jukut kajaka syong babom jukut jingi kabalong kabaneng bom jukut ublei unkarku yangi ya kajing syashkor kajingi ya kaktian kabokodor kajungu leng bajo ni kapor ka tong ini pendam ha ublei ha kajing duai ngaingu ya me abu playbook pa jing ba beneng leng baju ni ka step 16 part ko keran try me ai yangi ya kan ka kubor bangi dei banya syaprang syadu kata ka jing janai jo ka jing em ko jing ka ba me angnut ko pa bangi long kita ki briu ki jame ki ba pen janai ya la ka jo ka jing em da ka bangi sdin hame da ka bangi sno hame da ka bangi pai shame da ka bangi nut ru atrai ban yeng ban saki ban pla ya ka kerteng ke jame ai bor try ya ki waipat ki pramensim ki bokodor ki prasamla ki ba it ke jing ki long kemi ki long ko pa hep ki barin bat kumju ya ki khun ki jame ku kanran ai bangin don ka taka mensim ku kanran bangin ya syadu kajing janai rengkat kajing kersan ke jame ke bamen ai boringi halakas ngi try map ya ki palat ki jingi map ya kerengkang ki jingi map ya ki pop ki jingi bahalakas ngi ku kanran ka bangi pesisat ya kamon ke jame bayakini berok ndadam napan tun try na plim nong suspa jingi Yesus mentala syashwa bom jukut apan amen.